CEO uba FR Kharkongor. La bansha ajit u Thomas A Sangma u MLA na ka NPP kum u lampang bathamai ke yen dobar thawan ke Meghalaya. La rakhi ke International Women's Day hakelengkari bat ha Meghalaya rengkat bat ke pratheshi teluk. Bat mentakasi on tap dan buram ya kemet basa jauh menteri berem ke sarkar Meghalaya uba AA Scotland do. Iku bor ki babnya. Chief Electoral Officer ke Meghalaya uba FR Kharkongor uloong ba kaladan ke jingkiu khendiat ha ke jingwan kinong tap vote ban pendep yala ke hong rengkat bagi postal ballot menta usnem arhajar arpulai da not point not sound na ke shispa habai nu jor ba ke election arhajar khat pra ke bapoi prapusan point nriusan na ke shispa CEO pentep ba hadien belayo ke jingkheng ke bapura bat bakat do haka day ba kejungwan tap vote jeng kibriu kun thop ru iki postal ballot haka election arajar arpulai sha ka yen robar tho an ke jela ka barang sudap longsen kalong prapun riu point riu khandai nakashispa u Dr. Manik Saha u belong uwei ni kinong yelam barang ba jong ka sengsan perthai BJP u labam smai nin ka singi kum u menteri rang ba pathamai ke Tripura u Dr. Saha u bela syapan bam smai syaka kam menteri rang ba da ulat ke jela u Satyadio Narayan Arya ha ke jingi dan rengkat u menteri rang ba du Narendra Modi ha ke jingi lang ke basongkun nin ke singi ha Swami Vivekanand ground ha nong ba Agartala ula smai syaka kam menteri rang ba jong ke Tripura ha ke sin ke baar ha ke jingi lang pen smai menteri rang ba ke Tripura nin ke singi laidan rengkat ru ki we di ki bakrawatri ki bakentop ya u menteri Karbari u Amit Shah u Presiden ke BJP u Jagat Prakash Nadda lembat ki menteri rang ba jong Assam, Manipur, Sikkim bat Arunachal Pradesh. Rengkat ba u menteri rang ba henen ke singi lapan bam smairu ya kumbak handai ngut ki menteri ha ka dorbar cabinet jong u Dr. Manik Saha. U kertong ke kenhun MDA ha Meghalaya u belong ru MLA ke NPP na Not Tura u Thomas A Sangma u bani aireng na kabenta ke suki lampang ha ke yen robar thawan ke Meghalaya lakmi lenti ba on syajit kum u lampang u bathamai ke yen dorbar jong ke jela klem dadan ki weipat ki bani aireng persya ya u Thomas A Sangma u lathap kerteng ban syajit kum u lampang ke yen robar ke jela hakmat u Commissioner and Secretary jong ke Meghalaya Legislative Assembly Thomas Sangma ubelalong MLA na kaseng NPP la RCN menta ulapan pao ke jengkermen ke baskem ba on yo e ke suki lampang ke yen darbar ke jela bat ulapan pao ru ke jeng songo ya ki sengsan perthai ki be sanrap lang haka knun MDA 2.0 halor ke jeng sania bat jenget ke baskem ha u da ka ba ki la terwa ya ke kerteng jong u banong ulampang ke yen darbar thawan jong ke Meghalaya Sembut menteri rang ba ka Meghalaya uba sngau balang dhar ulakular bat pentikna ba ka sarkar MDA 2.0 kanlong ka sarkar ka batrei ki kam da ka bakhut besai bat ka balat na ka bamsam uba dhar ulaong ba ka thong ka ba khmat jong ka sarkar bathamai kalong ban ai ka jing sakri ki pat ka jela hakar kom ka bakhamba bat kantrei halor kimat ba pher ki bakta ya ka bet ka biang jong ka jela Susu ba dhar lo ongru ba kani ke sarkar thamai kan penbet nyo ya kamat ke bedei ba ka kam khayi do yong bi an ke jela ba dhar ula penpawe ke jing skokmen ba ka than Giant Hills kan yo nong mi khmat ha ka kunhun menteri rengkat bat u kumu sembut menteri rang ba lembat u MLA ke klieriat na ka sang UDP uba kermen shilla ha ka kunhun cabinet jong ke sarkar MDA 2.0 Ki pulit ke Assam kila yok kem ya kumba sangut ki samla halor ke jeng keno ba ki don kti haki kam persyari. Haba penskem iki jeng syam ki he pulit ke Assam ha Guwahati kila ong ba lengba ki jeng tip ba kila yok na ka Central Agency. La penlong ya ki jeng khandra ha ki babun ki jaka ha Nagaon bat Morrigaon District. Katanat pulit ke Nagaon District ka bakmi bat budin halor kani kakam kala yo kem yo wei brio na kathan Moira Bari ha Morrigaon District bat kala yo kurup ru ya artli ki laptop bat katuk ani ki kot ki sla ki bedan kam na ute brio
kat bai ki saungut ki weipan la yo kem nakathan ba pher jong kanagaon district kani ko khubor kawan shapina ka All India Radio Shillong yaga sngi kerpang ki kinthai ka International Women's Day la rakhi nin ka si hasatla ka perthai hagajing rakhi ka International Women's Day menta usnem Menteri Rang Badu Narendra Modi ulai buram yaki jing job jong ki kinthai kari hakaba lengba ka Twitter Modi ula banjur halor ka nari shakti nak benta ke India ka batmai bat ula ong ba kari India ka nyow buram sikat de ya ka benta jo ki kinthai hakajing ki shafrang jong kari ulat ka Meghalaya uchagu Chauhan ru ula ai kublei yaki kinthai ka jala hakajing rakhi ka International Women's Day ka sinjop ki kurim jong ki sipai BSF Meghalaya ka BSF Wives Welfare Association kata ka BWWA kala rakhi ka si kerpang ki kinthai ha ka si baar ha East Jaintia Hills District ha ka snong umkyang sakawai ru ko program ban rakhi ka International Women's Day la penlong da ka District Legal Services Authority da ka ji trailang bat ka Meghalaya State Legal Services Authority hatura Kawai ni ki Menteri Sarkar ka Meghalaya ka bala bam smai thamai ha ka nyuterik menta ubnai liber na ka seng National People's Party ka kong amperin lungdo kala khot la wer ya baro ki seng san perthe ka jala bakin rai teli lang kawai banyalam ya ka jala shafrang sakhmat habakren ha ki nong pathai hubor ka kong amperin lungdo kala banjur halo ka jingdon kam ban penti kena ba sashi sen pat on ye trei rinti lang hadien ka election habakdaw halor karay baki patba hakathan Khasi Hills kabalong karay kabasapra da kaba gila Punjab ya bun tili kisang san perthei ba per Shushu ka kong amperin kala ong ba kini ki seng san perthei baro kidi ban shime ka we karay bar kata kalong ban kenti shaprang ya kajala ka kong lengdo kabalong ka kenthei ba marway ha ka kanhun menteri ka sarkar Meghalaya ka bahapo ka jingelam jo Conrad ki sangma kala ong ba menta kini baro kinong thawan kimdei ban pensuki ya ka roy kaman bat ka jingki saprang jo ka jela bat kidan kam bani trailang rengkat na ka benta ka bet ka biang jong ki pat ba ka jela Meghalaya hakoi pat kalyang nin kasi ka kong amperin lengdo kala yathu ba kala yo ban bat ya ka kam menteri ban khmi eki katu ka ni teli ki tnat trekam ki bakanthop ya ka tnat ka kho kya ka tnat ka rep karyang bat ka tnat pathai kubor kata ka IPR ka jinglek on tap dan buram ya menteri barim jong sarkar Meghalaya uba Aubrey Herbert Scott lungdo ubala klatno hakasi baar hakarta ka bakandai pulai snem kan long menta ka sngi na ka yingsa jong u badan hapok se Shillong uba Scott lungdo ubala klatno haswa bo unrung saka kam san perthei ulatrei kum uhe officer ha ka Indian Frontier Administrative Service hakikat tu kat ni ki jaka ki bakham kendong jong kathan stila mingi hapdeng ki snam khat khandai spa sanpho bat khat khandai spa rupo bat haki por baka Meghalaya kala yo ek jinglong jila ba pura ulatrei ha ka Shillong Municipal Board kum CEO ba Scott ula song that na ka kam ha usnam khat khandai spa prapunyo kum chairman jong ka Delhi Agriculture Marketing Board Hadin ba ula siyang tad na kakam sarkar, ula rong siya kakam san perthei. Bat ula siya ajit kumu MLA Arsin, ban mi kmat, iya ka Jayaw Constituency, House Nem, kat kanday spa, kanday pula hadu arajar lai. Uba Scott ula ajing syakri iya ka jala kumu menteri pelatengka ka sarkar Meghalaya, bat ula bat tengru, iya kakam Chief Secretary, jong ka sarkar Mizoram. Ya ka le niam holi ka balong ka tamasa jong kirong la penlong hakeleng kari nin ka sngi rengkat ka jing le niam bat jing rakhi haki rukom tenrai ka le niam holi kalong ban rakhi ka jing job jong ka jing bhai ka jing sneu bat kalong ru ka jing rakhi ban pediang ya ka jing wan ka ayam per m ka president jong kari ka Draupadi Murmu u vice president kari u Jagdeep Dhankar u menteri rang badu Narendra Modi bat u lampang ka Lok Sabha Om Birla kila ai kublai ki pat ba ha ka jing rakhi ya ka holi kat tu ni ka khubor lakot kamala wan shapina ka All India Radio Shillong